Blei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong ba 7, dkhot 24 ter ter. Namar kata, jar uba sngap ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, u long kum u briew ba sian ba la tei ïa la ka ïing halor mawsiang. Te u slap la hap, ki wah ki la shlei bad ki lher ki la pasut ïa kata ka ïing, hynrei kam shym la kyllon, namar ba la tei ïa halor mawsiang. Jar ba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga hynrei bym leh, long kum u babieit ba tei ïa la ka ïing ha u shyiap. Slap la hap, ki wah ki la shlei, ki lher ki la pasut ïa kata ka ïing, ba la khlep ka la jot thiaw. Ko hynmen ko para ba ïeit, baroh kine ki sngi jong ki lockdown, nga tharai phi la pule ka ktien jong U Blei ha ïing. Hynrei mynta ka sngi phi donkam ban kylli ïa lade, nga hap ha ka group ba nyngkong ne ba ar? Group ba nyngkong jong ki ba sian, group ba ar jong ki babieit. Ba sian, balei? Namar mawsiang. Mawsiang ka mut ka ktien jong U Blei. Babieit, ki la tei ka ïing halor shyiap. Bad nga tharai don na pdeng jong phi kiba pyrkhat kumne, nga ngam dei group ba nyngkong, ba ar ruh em, nga don hapdeng. Oh no, ba pdeng group. Tang ar tylli ki group. Te mynta ka sngi, ka homework nga ai phi ka long na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong ba 30, dkhot 15 haduh 25. Phi dei ban pule kane namar ka don ka jingbatai halor kane ha kitab Deuteronomy. Bad hangta phin sa ïohi don tang ar tylli ki group, ki babieit ne ki bastad. Ym don group ba pdeng. Kane ka long ka jingpynshoi jong u ksuid ban ong ïa phi, oh, ngam long ba bha palat ruh, ba sniew palat ruh em, nga ïeng hapdeng. No, hapdeng. Mynta ka sngi Jisu u khot ïa ngi, peit ne u slap, bad ki ïing jong ngi baroh ki dei ban long ki ïing kiba la tei halor mawsiang, ka mut nongrim jong ka ïing ka sem jong ngi dei ban long ka ktien jong U Blei. Ym dei ka ktien ki briew ne jinghikai jong no no no, ka ktien jong U Blei. Ngin duwai ruh kyrpang na bynta kita ki briew kiba la shem jingeh jingjynjar ha kane ka por jong ka cyclone hapoh West Bengal, Orissa. Ngin duwai kyrpang na bynta jong ki, Blei un sa pyntngin ïa ki, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa ki. Bad sa shisien, ko hynmen ko para ba ïeit, nga kyrpad ïa phi, kum ka ïing ka sem mynta ka sngi phi dei ban khmih ïa la ka mynsiem. Kum ka ïing ka sem, ka ïing ka sem jong ngi, ka jingim mynsiem jong ngi, ka jinglong u kpa jong nga, ne jinglong kmie, ne jinglong samla, jinglong mynsiem jong nga, ki don halor mawsiang jong ka ktien jong U Blei ne ka ktien jong ki briew. Ngi dei, ngi long kiba sian ne kiba long stupid. Bad ngeit skem U Blei u la ai ngi baroh ka bor, ki sap ba ki ïing jong ngi baroh, ka jingim mynsiem jong ngi baroh ki long halor mawsiang, ka ktien jong U Blei. Bad U Blei uba dap da ka jingkyrkhu jingaiei un sa kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Lashai ruh.